Ka jingpule na ka kitab jing start kalinong ka bapra, ka dukod ar hadu henyo, bad kat hindriyo hadu kat pra. Ngalawat da ka jing iit yaka nadu dang samla, ngalakwa bat shim yaka kum ka nong let kurim, bad ngalayap niya da ka jing bhabriyo jongka. Ka penpu buram yala ka jad bakraw, da ka pa ya shong ringkat bad Blei, utray kenrat u iit yaka, na ba ka long ka nong pen itu ya ka jingtip jong Blei, bad ka nong ya trailem ha ki kam jong u. Lada ha ka jing im ka spa ka long ka jin yo badai ban ang nut, ka ay ka bakam riu spa ban ya ka jing start, ka ba pen long ya ki ay baro. Lada ka jing shimpang ka long ka batre kam, ka ay ka bakam palan, ban ya ka ba aidur ya ki ay baro kat badon. Lada unu u id ya ka hog, kiso jing tre jong ka day ki hog. Day maka ka bahikay ya ka jing adkar, bad ka jing sian boy, ya ka jing le hog, bad ka jing shlur. Don ay ha ka jing em ka bakam ay jing bentoy, ya ki briu ban kine. Haba nga let siya nga sngosok, bad ka namar juk thang, haba ya kendu bad ka. Haba im lang sa lang bad ka don jing shitong, Henry tang ka jing kemen, bad ka jing snobha. Haba nga perkhat ya kine ki ay, bad nga puson, bahaba ya dekur bad ka jing start, don ka jing bom yap. Haba ya li hok bad ka don ka jing kemen ka bukhuj, bad ha ki kam. Jing le jong ka don ka spa bom lut shu. Haba ya penlong lok bad ka don ka jing shimpang, bad haba thrang ya kren bad ka yo nam, ngala shang keleng ban yo ya ka. Ka ktien jong utray. Kasam khat hindriyo kat khot san hadu khandai bad khat way. Go try melong ka jingyo kenti jonga. Melong ki ay baro bangadon bad ngadon kam. Me bad ya kabha jonga. Kat no ki koridor ki jin ay jong me yanga. Ngalayo kanong kenti babha. Ngayaro yaw try unong ay bud jonga. Menmit ru uyalam ya kado nut jonga. Ngayay don ya utray hakmat jonga na marba ujan ngam khuslai ay kumta ka do nut jonga ka kemen bad kasmo bha bad nga smo shngan barobor men pin I hanga ya ka lenti ka jing em hajan jong me kerhai ka jing men ban shong bad me ki jing smo bha shi junom. Ka gospel kat kum Matthew bukhut kalanong kabasan kadukhad khat lai hadu khat kendai. Pilong kamlu jungka perthei. Henry lada kamlu kablat no da en penbang pat yaga. Kamlar kam shu satang ban shubret no shabar bat baan yu kibriu. Pilong ka jingshai jungka perthei. La banburi ya kanong ba balate halor ulum. Dan ubathang ya kasharak badbu ya ka hapo kaperha. Henry ubu ya ka halor kadingpen yang sharang knang bakan ay jingshay ya baro hapo ying. Kumju to ay ba ka jingshay jumpi kanten shan hakmat kibriu bagindup yoi ya ki kam babha jumpi bad kindu pendon burom yauk pab neng jongpi. Wat tharai bangalawan ban pendu pendam no ya ka an Moses bad ya ka jinghi kai kinong yathu lupa. Ngam wan ban pendu pendam yaki Henry ban pen biang jana yaki. Ngayathu shisha hapi kat badan sa kabneng bad ka kendo pendu wat iway idakret jong kaan tan anda ladab baro
namar kata jar uba penken wat ya ka hukum ka baretam bad uhikai ya kiwei banle kumju yo ya ubaretam ha himap neng Henry jar uba ko ngu ya kaan bad uba hikai banle kumju long uba kraw ha himap neng ka gospel jong utrai